Kaba phylla ka long kane te, une U Blei, U Trai uba U Blei, uba don ïa ka bor kaba halor ïa baroh, uba don ïa ka iktiar kaba palat ïa ka jingshemphang briew. Une u lah te ban ai shi kyntien kan phai pyrdet baroh. Hynrei um trei kumta. U jied ban trei da kaba pyndonkam ïa u Moses, da kaba pyndonkam ïa kine ki tymmen ki san. Kumba phi ong ki long ki agent. Lada ngin buh da kawei ka ktien ki dei ki functional leader. Ki function katkum ka jingthah, katkum ka jingpynkup bor, katkum ka jingïalam ka jong U Trai uba U Blei. Ngi pdiang biang biang hangne te ba kin da leh sa kumno kumno ruh ki sah ïa tang u briew. Moses sah ïa tang u briew, ki tymmen ki san sah ïa tang u briew. Ka bor kaba trei na lyndet ka dei ka jong U Trai uba U Blei. Namar ha kane ka dkhot ngi dang dep ïakren ngi ong ba wat kita ki nong Egypt kiba dei ki nongpynshitom, u saiñdur thymmai ïa ki ba kin long pynban ki nongïarap, ki nongkyrshan ïa kane ka jingïaid ka jong ki. Ka mut u lah ban pynphai ïa baroh katkum ka jingthmu ka jong u. Hynrei kaba phylla ka long ba une U Blei um trei marwei. U pyndonkam lane u jied ïa u Moses bad u jied ïa kine ki tymmen ki san kiban ïatrei lang na kane ka kam. Ta ka dei kaei kaei kaba nga i phylla bha ïa ka jingtrei ka jong une U Trai uba U Blei hangne. Em, ka long kaba shisha kumta hi, namar ba U Blei u trei, u trei ha kata ka rukom ba ki briew kin ïa long ka jingkyrkhu iwei ïa iwei te. Kane ka long ka jinghikai ïa hangne ba ki dei ban long ka jingkyrkhu iwei ïa iwei, bad kata ka jingtrei ka jong U Blei pat de ha lyndet ka shong pat de kumno kita ki briew ki kohnguh bad ki sngew ïa ka jingbthah ka jong u keiñ. Te da ka ïaid ryngkat ryngkat bad ka jingtrei ka jong U Blei, ka jingim hangne ha pyrthei ka long kaba ïasngewtynnat keiñ. Namar u ai lad ïa phi ïa nga ba ngin im tang shisien ha kane ka khyndew bad ban ym ïaleh beiñ ïa uwei ïa uwei. To ban ym kdap jngai mo, te ngin ïa jam sha dkhot kaba 22. Biang em? Ha kane ka dkhot kaba 22 jong kane ka kitab Exodus ka lynnong kaba 3, ki don kito ki kyntien kiba bteng hi na kane ka dkhot kaba 21. Hynrei ka kynthei baroh kan pan na la ka paramarjan, bad na kata kaba shong basa ha ïing jong ka, ïa ki jingdeng rupa, bad ïa ki jingdeng ksiar, bad ïa ki jaiñkup jaiñsem. Bad phin pynkup ïa ki ha ki khun shynrang jong phi, bad ha ki khun kynthei jong phi, bad phin lute ïa ki Ijipt. Ki kyntien ki kham jwat, bad ka donkam ruh ïa ngi ba ngin ïakren katto katne mo. Ka kynthei, kumba ngi la ïakren ha kito ki bynta kiba shakhmat, kynthup ruh ha kitab Genesis. Namar ba kane ka dei ka jaitbynriew kaba kham ïakor ïa ki shynrang. Hynrei hangne ngi ïohi pat ka kynthei ruh ka don la ka jong ka dor kaba kor ka jong ka. Namar ha ki bynta kiba dang isuk ka pyrthei, kumba ngi peit ha kato ka kitab Genesis, ngi i kumba kam i don dor ei ei. Hynrei ha kane ka sien mynta haba U Blei un pyllait noh ïa kine ki mraw na ka ri Ijipt, ka kynthei ka don la ka dor kaba kordor ka jong ka. La pynkup iktiar ïa ka da ka jingïathuhlypa ka jong U Blei hangne ba kan pan na la ka paramarjan. Mano ba dei paramarjan hangne? Kato ym dei ki Ijipt. Namar kine ki long ki mraw kiba don la ki jong ki jaka, ki don kiba sah ha Goshen, ki don kiba sah kiwei pat ki bynta jong ki Ijipt. To ka jingong hangne pan na la ka paramarjan, to ngin shim beit ba ki dei ki Ijipt. To katne kaba long ka mraw mynta, la pynkup bor ïa ka ba kan long kaba shlur ban ïakren bad kine ki nong Ijipt kiba don marjan. To kata ka la shai kumta, kaba bud hadien jong kato, na kata kaba shong basa ha ïing jong ka. Mano ba shong basa? Bad ka ïing jong no? Kane ruh kan hap hi shajuh ba kane ka kynthei Hebru, lane kine ki mraw kiba shong basa ha ïing jong ki nong Ijipt. Ka jingïakren hangne ka long para kynthei, ym dei ka kynthei sha ki rangbah, hynrei para kynthei, ka kynthei mraw bad ka kynthei kaba long ka kynrad. To kin pan aïu? Hamar pdeng jong kane ka dkhot kaba 22, ki jingdeng rupa, ki jingdeng ksiar, kine ki dei ki bynta jong ka spah jong ki nong Egypt. Bad ïa ki jaiñkup jaiñsem. Namar ki mraw kim don pahuh ka jaiñkup jaiñsem, ka lah ban long tang shi riam. Hynrei mynta hashwa ba ki kin mih, U Blei u la ai lypa kane ka bynta ha kane ka kynthei, kine ki kynthei jong kine ki mraw, ba ki hap ban pan ruh ïa kine ki jaiñkup jaiñsem. Bad kine ki jaiñkup jaiñsem ym dei tang na ka bynta jong ki kynthei, hynrei kan kynthup ruh ki jaiñkup jaiñsem na ka bynta jong ki shynrang. Namar mano ba ri ïa ki jaiñkup jaiñsem ha ki ïing ki sem? Dei ki kynthei kiba sumar. Te ine i bynta na sdang jong kane ka dkhot kaba 22, ngi i ïa ka dur jong ka jingpynkup bor ka jong U Blei, wat ïa ki kynthei kiba long ki mraw ruh kin don la ki iktiar ba kin shlur ïa ka ban kren ïa la ki jong ki kynrad. To haduh ong tu shuwa. Phi don ei ban ong? Kaei kaba phi ong ma phi ngan ym pynphai nia da kumwei pat, hynrei ngin shu ban rap beit. Ka jingong ne na la ka paramarjan. Ka kynthei baroh kan pan na la ka paramarjan bad na kata kaba shong ba saw ha ïing jong ka. Kaba sdang eh ngi kynmaw biang biang ba ka jaka shong neh lane kata ka jaka shong mraw jong ki Egypt, o jong ki Israel, ka dei Goshen. Hynrei kane ka la dei ka pateng kaba kham hadien hadien la nang roi nang roi, ka pyni ba kine ki khun Israel ki la ïar, ki la roi bad ki la shong kylleng sawdong ka ri Egypt. Ym dei shuh tang ha Goshen. Bad ka jingong paramarjan hangne ka la nang pynskhem shuh shuh ba ka jingshong jong ki, wat la ki dei mynta ki mraw ha ri Egypt, ka la don ka jingshong shnong kylleng ka ri Egypt. Bad ryngkat ryngkat ki im lang bad kita ki kynthei Egypt, bad kita ki para nongshong shnong Egypt kiba kylla long ki paramarjan ki jong ki. Sa kane kawei sa shiban nga ong, kata kaba shong basa, ka mut kine ki Israel kiba don ha ri Egypt ki mad ka jingshong mraw, ki long ruh ki nongleit shong basa ha ka ïing jong ki trai shnong ki Egypt. Nga mutdur na ka jylli jong ngi mynta te, kin long kum ki nongïarap kam, kin long kum ki nongtrei ka ïing jong ki Egypt. Te kane ka dei kaei kaei ka dur ka dar ka pyni ka jingïar jong ki Israel ha ri Egypt. Ka jingïoh jong ki ban shong ha ki ïing ki sem jong ki nong Egypt, ka lah ban long ki heh, ki haiñ, ki khraw, ki myntri, ki nongsynshar jong ka ri Egypt, kiba ha ka ïing jong ki dei ki Israel kiba shong ban ïarap ïa ki. Kaba phylla ka long kane te, kane ka ïasnoh bad ki dkhot ba shakhmat, dkhot ba 19, ka jingsngewbha khmat Egypt. Mynta kane ka long ba phi ong la pynkup bor da ka saiñdur Blei ba ki la shlur mynta ban pan na kine ki paramarjan, ban pan na kine ki trai ïing, ki nongsynshar jong ki, ïa ki jingdeng rupa, ïa ki jingdeng ksiar, ïa ki jaiñkup jaiñsem. Ka mut ka dei kaei kaei kaba u nongsaiñdur u saiñdur ba ki kynthei Israel ki shlur ban ïakren, ban ïakhana, ban pan. Ki kynthei Israel ki shlur ban pan, ym ban tuh, hynrei ban pan. Bad kan long ruh ka jingsaiñdur na kitei ki dkhot ba 19 shakhmat ba kine ki trai ïing, kine ki trai Egypt ruh kin sngewbha, kin kmen bad kin ai ïa kita ka jingdon ka jong ki, ka rupa, ïa ka ksiar, ïa ka jaiñkup jaiñsem ïa kine ki khun Israel. Kata ka dei ka jingsaiñdur Blei. To ngi jan noh sha ki bynta kiba kut jong ka dkhot kaba 22. Te kine ki jaiñkup jaiñsem, ki jingdeng rupa jingdeng ksiar, U Blei u la dep bthah hangne ba kin pynkup ïa kita ha ki khun shynrang bad ha ki khun kynthei. Kam dei kiba shu rah em. Nalor ba ki ïoh, kin hap ban pynkup, ka mut ban pynkhreh ïa ki ba kin long kita kiba mih da ka jinglaitluid lem bad ka spah ka phew kaba ki ïoh da ka jingkyrpad bad da ka jingpan jong kine ki kynthei kiba long ki mraw. Te kata kam da eh ïa ki, ym dei. Ki kyntien kiba kham jwat ïa ngi hangne kiba ïakren ka long kito kiba khatduh keiñ. Bad phin lute ïa ki Egypt. Ka kyntien luti ka dei kaba long negative, kaba kren hi, kaba pynïaid sha ka jingtuh jingthiem em hangne. Shisien pyrkhat, hynrei kane ka kyntien hangne kan ym dei ïa ngi ba ngin ñiad shata. Hynrei kane ka ïamir bad katu kaba don ha ka dkhot kaba 21, kaba U Blei u la dep saiñdur lypa, kumba phi ong, ban pynïoh ha ki Israel ïa kata ka jingsngewbha lane ka jingleh sbun jong ki Ijipt. Nangta shuh shuh ha kane ka dkhot kaba 22, haba kine ki kynthei mraw ki pan ïa ki Ijipt, ka mut ki Ijipt ki ai hi da ka jingsngewbha mynsiem ki jong ki ïa kita ki ksiar, ki rupa, kine ki jaiñkup, ki jaiñsim ki jong ki. Te haba ki ai kumta, ïa lade kim pyrkhat ei ei shuh em ki nong Ijipt ba kin sa ai ïa kine ki mraw. Te ïa kata kaba ki ïoh ïa kaban lum na kine ki nong Ijipt, bad ba kin kit syndon bad ki ban leit noh sha kata ka ri kaba U Blei u kular, ïa kata la ñiew ba ka long kum ka jingluti, kam dei kaba long da kaba ki trei shitom, hynrei da kaba ki pan bad ki ïoh da kane ka jingai hi jong kine ki nong Ijipt kan. Te ïa katu la kheiñ bad la ju pyndonkam ïa ka kumba long hangne kata ka jingluti. Namar ki ïoh ïa kine kiei kiei khlem ka jingtrei lane khlem khmih lynti, hynrei ki shu pan. Te da ngi ïaid da kata ka mut ka ïarap. Kane kam dei ka jingmut kaba long negative hangne. Ka mut kaei kaba ki ïoh, ka mut khlem kata ka jingtrei mraw ka jong ki, kam dei kaba ki khmih lynti ban ïoh ïa kine. Hynrei hashwa ba ki khmih, ki ïoh lut ïa kine ki mar kiba kordor jong ki nong Ijipt. To haduh hangto shuwa ïa phi don ei ban batrap. Nga sngewtynnat ïa ka jingpynshai jong phi ne, namar ban ong luti te ka long negative bha ka jingpyrkhat na kane ka jylli lane kane ka por kaba ngi ïa don ma ngi mynta kai. Hynrei ka jingpynjrap jong phi ka mut ba ka long kumta, hynrei ka mut beit kumto kumba la pan, kumto kumba ka jingïasaid jingkren jong ki, nga sngewtynnat ïa kata. Hynrei ka jingong ruh phin luti ïa ki Ijipt, kane ruh ka dei ka dak kaba ynda ki la leit ki khun Israel, ynda ki la mih na ri Ijipt, ki la rah ruh bad kita ki rupa, ki ksiar, ki jaiñkup jaiñsem, ki jaiñkhor kiba rem dor, kiba kordor, kiba kin rah kin kit sha ki. Kaba mut ka ri Ijipt kan duh noh ïa kita ki mar kordor. Namar kane ka jingïakren hapdeng ki khun Israel bad kine ki Ijipt ha kane ka por ka long ba da ka jingïaieit, ka jingsuh jingmut kin ai sngewbha ïa ki. Ïa ba ki la leit ka la long ka jingduh ïa ka ri Ijipt. Lei ka jingpynriewspah pat ïa ki khun Israel. Ngi kynmaw biang biang ki poi sha ri Ijipt dei namar ba ki wan rieh tngen ban lait im. Hynrei mynta pat hadien 400 snem ïa ba kin mih na ri Ijipt, kin mih u paidbah uba khraw ryngkat bad ka jingdon jingem kaba kin kit ha ki. Ba ka jingkyrkhu ka jong U Blei hi haba u wan ïa ka ban pyllait ïa ki briew na ka sohsat ka jong ki, um dei ba u shu pyllait ban weng ïa katu ka jingeh. Hynrei u ai ruh bad ka jingkyrkhu. Bad kane hangne ngi i kaei kaba U Blei u leh, u pynkhreh syndon ruh bad ka jingkyrkhu ba kin ym mih thylli na kane ka ri Ijipt. Te kata te ka shai bad kumto te ngi la ïa poi sha kaba kut jong kane ka lynnong kaba lai.